ka Byrghemlang self help group ka bade ka group jong ki khat wengut ki Nongpoh jong ka shnong mauro ha Nongpoh ka bala seng na dus nem ahrajar khat pra ka balong hapo ka jingelam jong uba e thongni kumu president uba balan star tamu kumu secretary uba Gilbert Hanse kumu treasurer lembat kiwe de kit khot ka batrei na ka panta ka jingya bit ya biang jong kit khot kane ka kynhun ha ka ba kane ka kynhun kala juno senyang ru sha ka shnong kum ka jingpurom ya ka shnong ka thao kane ka kynhun kala no senyang ru da ki dosbin sha ka shnong ka balong na ka banta ban penlong ya ka shnong ka thao ka ba itanat bat ka ba khoj kane ka kynhun ka don ru ya ka jaka risiar ka banlong kum ka jingkrshan ya ki kam jong kane ka kynhun ha ka jingwan jong ka pakhang shnong namar ka jingpang coronavirus kane ka kynhun kala ya snok tilang ru bat ki bor penya district ha ka ba kala lejban penpo ya kisiar sya ki jaka sa quarantine jong ki breu ki bawan na sabar jala kane ka kynhun omtang ba ka penim kamai tang ya ki khot henrei ka juyarap bat don bentaru ha ki babun ki kam hapo ka shnong kum ha ba jingyarap da ki tiar yele kai sya ki khun samla bat ka jing penile kai da ki tournament ha kane ka singi ka ba mantapan na kaliang jong U MLA ka Nongpoh constituency uba emerald bonds im ulalej bania kendu kerpang ya kid khot jong kane ka kynhun ka bolong ru ha ka singi jong ka jingya kendu jong kid khot kane ka kynhun ha ka jingdap ka ba arsnem jong ka na kaliang jong U MLA ula no senyang sya kane ka kynhun da ki khiushet bat ki syuki ni kani ha khan ru tarik ubnai ba khandai ar hajar khatra da ka jingya pli jong muan iba Anthony Kharnayor nakapor sakapor ngaru kumuju wiurang ba balaya seng ya ka kiulang SHG la jandon sa arpusan sne mandki gani ngilong ki pram member jong ki tangki nong hikai rengilaya ne mentang ser ki ka arpusan sne mentas tangsi sne marsnem tinggal ai jengmut cibun abangawan hakan ki snong i ki samla ki samhoi namar ngim jiadon ka grup banya trei i namanta ka dong ne namanta ka snong ban i ki samla ba kungno nginya sengi ka grup ban yo jing mentoy yalade bat ban ai jing mentoy ya ki weiru om tang yalade bingin im re ki weiru ngi dei menang ban im ban ai nuksa tingile as dang e gani khan ru tarik bunai bakndai ar hajar hasne ta gladap hasne tihan ni ginon ya don khat wengut ki para member te bangila sedang gani ngila dap sisnem te ngila yale ki kam ki ba pun i ya ka snong dagi pram yang marjongi ka Byrghemlang SHG ningkong e ha khat new tarik munai bakhat ar harjar kha khandai ngilaya samtin ban i ka snong kanuksa kini ki dustbin bagin lagi e nai group ibarit regeji kan chau pisai jongi ka longban no bunai tang san photingka adin ngi se pen kanti bada shis pasan pho tingi pen i ya kanuksa ban le bha ban ya treilang ya imlang salang daita i kam ibarit ngi asam dustbin bat ni clear tat e kan ga farm jongi ka ba yai ga teng ha ka Byrghemlang ilawan irang ba snong ban penchingan ba di padar ba tumjur kirang ba dong te hadin kata bade iletrei kaptu kan ni hanus nem ar hajar harpo iletrei sam iletrei lang bat ka sarkaru ban ya supply ikini ki siar jongi sa quarantine center nadu benai Mars hadu benai November ar hajar arpo pat kapisaru ngidang dei banyo hi sakundiat kapto ni teki para member gi bla ai jingerap naka grup jongi banyele isnei naman taki wei nyai buram yaki nai para member jongi ki bla le isnei i ba Anthony Kharnayor bat i Simon Kharnayor kini gila ais ngabha haga karteng jonga grup bangin yarap hagapor bangi shitom bangi pang manu badon bejinjar kimla bansim nagi ten house te gilong kipliang lai putli ki klat san putli naga grup de nilayas niang lang ban ajing yarap ka top ka balai kani kadon ang nia khman ka balai spa litar kisyang artli ka dabor artli pat ki ketli artli te nai member jongi i Thomas thongni ka bol ka wei ki samla namar ki samla ru teng teng ki ban yela kai ki mi yo hi ban tan ko ka bol ru bagin senyang tinggal ai ka grup bagin kemen bat ka imlang salang bat ki ru jaka bagin pulut por ki kam ayu re ayu i ai ka bol bagin ya pulut por ni ai ko syugun ya i kini ki samla member jongi Anton Kharnayor Simon Kharnayor bat i Thomas thongi na U MLA badon buram jongi ru ila no senyang
bat ilawan ahi dalagi kemat hangling yui bo ini dia thapti naman tayo i bala sonyang ikiu he artuli kakarai iwei isuki arhutuli bat kitrapal artuli tikini gilong kiba i nuksa na ibarit chua bangla sedang itai Byrghemlang SHG ibadang sedang mentadang dapat senem lalai snei te ngikit bok kemudian bau beli dang kerhuyangi ngidang la man ai jingerap na ke benta ki long ying nong sem ki badang don kam ki ki babun ki tia te ngikit paru ang ninga kumu member juga ni ka Byrghemlang na sultanan ba ngala UI ka grup jungi ka Byrghemlang SHG ka bangilong member tang kinong hikai nila yo jing hikai na UI i rangba iba hikai lang iba bu pinsian sim iba dei sim jong nong tulu ila jingmut ingi ba amdei tang ban lum pisa ba ngin pendap ya ladi dani ba ngin yo sibun ya ladi reka dei ban pen inuk sai ki weiru unung ila ban yarap dikata ka jing sim jong inga pen pau fi yang ni stang hisnem asnem ngin ki kata ka harpusan snem jong ka Byrghemlang SHG di kan ni ka grup kalong benang sedang di ngakar pa ifi ba ngidei ban la ban yesya am menteri tang ya ladi ban pendap meri ki weiru ngin ai nuksa bangin yarap kajing snai jong blek kan ku ko do ini paro kham tam U MLA jungi iba lawan menjok sngawi kata kajing kerpat ke jungi na ka Byrghemlang bain ai jing yarap ayu re ayu yagi nang ta jungi kadong kathan ke jungi kilanang kiu kilanang ya nang por por kidan sibun ke SHG ki bala seng bala penlong agi por ki bala depru kala bende ki jong ki rangba kala bende ki jong ki longkemi kala bende ki jong samla kidan ki ba risnyang kidan ki ba thungsing kidan ki ba thanjan pat lala ki jong ki kam ki ki gitu kidan ki SHG ki ba yang hadu mentah kidan ki SHG ki ba klem no siteng lenti negi dokumen ban i hekne ke por baga Byrghemlang ha ki arsnem ki bala lek pila yang pila tre pila contribute pila no sinyang ya ke snong ya ke dong ke thai kwik SHG ki badal la lagi jong ki kam ya tre kong alma sada pila keren mene ki SHG jong ki la don ursam arjar saw la persang ban tre kat bala ni kam na ke por agi kuwi di snong ur gladon sibun ki SHG ki bala yen halagi jong ki keja ke i gejingmut jong ki SHG self help group komod bangin kirsan dala de yelade bag kerteng ke jong SHG ke jong pi ke Byrghemlang ke de ka kerteng ka ba ai mersi madu kata bercem abangi ong komod ban penlang benang pen internet benang penlum penlang porpor ba dikta mah abangi siding kading kala pra ki dingyap ki renga gini kita bersiam komod ba penlang biang gitu ki kerengu ki renga barok ki ding ki pru ban penme itu geding ban penlum katali ban ngajingmut jongka bersiam begini Byrghemlang kata kading nuksa de ba kongsan kalau mau bin bersiam ya ki jingmut ki jing perkhat ki jong phi ya ki idea ki ba phi dan ba pin penlang ka pamut ka phang pedeng kamu gede ki jing teli lada haga grup hidan sipo pun uwe laga jong mut ju perkhan uwe laga jong mut ju perkhan petang sitio artio si benai la pra ane abangi don ke jing teli abangi Byrghemlang ye ki jing mut ki jing perkhat ki jungi ngin long ka we bangin la abangi teli bat ketiu ban Byrghemlang na ka por kapun kan mau yang kadon ka we ka SHG ka ba wan bani kendo pa ini por belengkot ki badang yo ban long ku menong mi keman kadon ka we ka SHG ka badon khat arngut ki long kemi ki wan bani kendu ban wan panjing aram kyong ba subha bani rap ini ban ai kusai magi di ginong thanjan di ginong thanjan kusai rendia bukum ni yong bagin tit mo kusai rendia di weren kejai rendia ru di weren dong kat no snem pila don yong ilaya im dalai snem stem kegi kam pila le yong ila thanjan ikan show man ga banai iwe ilong kemi ngikin show mar arspa san pho tong kas banai ni pelang ha ka fon ga jongi ban isu jan ni di ni bu sa ka fon
Yang ngidon kam bentit yang kusai ndri po hajar dengka ngidon kam. Bat nala ding ila don lai po hajar ni kwa o penyarap sa lai po hajar. Kata kedeka ka kentin je bagi pikiran. Bat hading kata kala keli na logi kam hale pidon saving nem. Kyo hang ngidon kilara ba Facebook ta kesengi. Dong kana pidon saving. Kyo ngidon kendai po hajar. Ki peni da Facebook ngang ngkongam ngi. Tengok orang peni kira dah Facebook ki peni ngapit kadang sia kendai po hajar ka saving jong kata ke grup jong kini ki perlok nah senong karbi kita tekat nok ai men sim yang abang ai begini kini ki self help group ki bala tre shitom ki bala nok senyang kira pelang ya ka pisah ke jong ki dan kendai po hajar ka saving kong idon kam bentit uksai ndri po hajar ngila estimate lai hajar ngila plan na budget ban penlut nangi lai po hajar ni kwa ban yo na pi nga ban kentai rumlong hab ai namar ba pi ka ke ba penlung mensim ka dei ba ka kentin ka bagi keren na la de ngidon ngin penlut lai po hajar ai lai po hajar na pi kan no ka pen slow tenat yang lar ban i bagi SHG ki yang ki SHG ki tray bat ba ka pen seluruh wat umdi tang lengi gnong mikmat ki jingerap naga sericulture department naga department of handlum ka bajirap ye ginong than ki SHG ki bubun ki harap ta ko kiyo ki ying riknyang kiyo ki ying tanjan batum tatar kita green lomba jong ka sericulture bat kan mentah bangi phai ya ki SHG ki bubun nagalyang jong ko office jong u block development officer jong ko umling sin RD block kidon hagalenti ban penklan ya ki SHG lembaga NRLM kani gede ke central scheme kawan nagalyang jong ka central government ki pentri kam lembaga office jong BDO haman lagi blok ban penklan ya ki SHG hamauro tip kan teli total SHG la tip kan teli total baro tip kan teli dan SHG la dan em ke VO ke village organization la ada mo te don kam ban penlum penlang ya ki snong ki bodon te tip hadu kan no kan long namar ba tip jadi apa orban banget tip hadu kan no la em ban pentir kam di NRLM kede ke skim ka ba pen clan ya ki SHG ki bodon apa karin dia bro ko NRLM National Rural Livelihood Mission kata kede ke mission mode ke bodon menta ha ka ba ki SHG subu hamauro gidan sipotli kin pelang itu baru sepotli ban pelong ke wei ke village organization ke VO habaka nagalyang jong ke NRLM kin ai ke start up fund apa sedang kin ai start up fund ka ba lam dunai kan yo phusan hajar san hajar ki ai ban yo ban thiet ya ki jingdon kam gi mi ki almari bat kam ta ter jingdon kam nagalyang jong gi MLA ni kwa ai ban yarap tamala labun than SHG tamla chu ban yarap ai ga wei sebut menda fin ai wei san pojar wei phep ai san pojar le fi ai silak wei phep ai silak dan ha bekal abun ma tam la su ka ngidan kam menyerap sesuai henrei kaya NRLM gede ke skim kalau penmang kerpang na kam dagi SHG ta fi yo silak sipo fi yo ka wei ke SHG da ka tu fi kersan na lede fi airam fi pentre fi tit sampai sing fi tung sing ne fi rijingri fi risiar ko Byrghemlang kadang fi don ka farm ko fi pila apa ni yo kita ngecik tang ba subject ba kin qualify ka sinong hang neng hab ban kelib ha di qualify ne am mar gede po jong ka census town jadi nang ta kadau ka ba kidon sibun ki scheme ki ba ki apply tang hagi rural area kim trikam ha po urban kidon ki yo tang urban ngile cha rural pen gimia kilong gumta ting hab ban study bhai ka ni senang begini ki jero ki ba na kaliang ka sarkar ka don ban ai na ka banta ki SHG ngide ban pendon kam hau yaki kan nerap sibut bat ngi ka jingtrei kam ga jongpi pidon ginong yalam ki ba don ka mensim ban trei to nang trei ba to nang ya chekma ngi kwa ba gane ka mensim ka jing trei lang ka mensim ka jing sngorit ka mensim ka bangi pe kumno ban yarap iki wei ka de ban rung ha pedeng jongi khamtam ha ka ne ka juk ka jongi ka bamenta larangin pet ya kini ki jing kerkhu ki jong bulei ki bawla kerkhu ha ka jing im ki jongi kum ki brio
ladangin pe ya ga sengi, ladangin pe ya ga kiwa, ladangin pe ya giding kisok. Kai gijing syakri gijung ki ngilaju perkhat ne. Kasengi ka ajing syai yangi. Om nyelede. Ki kiwa dot kiwa baro ki pen subo ga kendo ki ai gijing pangat yangi. Ki syakri yangi ki. Kiding kisok gini badan mana baba mi kisok ngi bam mangi. Ki ai gijing syakri. Ngi kwa ba kum ke SHG kum ki pet ba ki nong song senong ki kun samla ki long kemi ki long kpa ka SHG ka Byrghemlang pin long ha ka tagar kom ba pin syakri ki we kata kalong ba kongsan adu kata